Halor ka jing petrai ka badang ya syakmat ha ka jingking sherpi en khang ya ka jing ya jong ki kali ki bawan ki balik lemba ka jingking sherpi na benta saus ngi kanthi kata nadu ka khatar tarik hadu ka khasan tarik ko bana jeliu nadu ka posh po beje men met hadu ka po san beje men step jong ka sngi ka babut kilenti ban pen kala ban ya ki long kum ne harum ki kali ke bayat na apa shlong sha jingking sherpi mes point en pen kala lenti ha khasan mer apa shlong syapom lakrai light kor madan reting lai mukra bat sajrong kabaar kikali kebayat na kathan lumding jeri ol chera sha apa shlong leba ka jengking sherpi ki hapan lek ya kalenti lai mukra madan reting light kor pom lakrai khasan mer apar shlong bat tarter Henry and Sha tang ya kikali emergency service banyat ban pensuk ya kalek kawan ka jongki Kani kalong ka jeng penbet na ka office jong Superintendent of Police jong ka East Khasi Hill District.